lai spa sopo. On paraya royu try, hallelujah. Damani maulang play, hallelujah. Rashu try la jingayu, hallelujah. Lagi sabtu ya kenut, hallelujah. Haga kertangupa badukun badumen sim bakuid. Amen. Kajingi jungu try jungi u Jesus Christ. Bakajingi jungu blay. Dan bakajingi suluk jungu men sim bakuid. Kindon ringad batpi baro. Ringkat biru. Ko himen ko para. Tongin ko berbangi long kinong pop. Nang ban long kibarakre. Banlayam yakijim maya bakuid. Ngapla, how big badan bor baro, Batapi ko himen ko para. Bangale po shibune. Dagajing berkat bakakitin. Dagikam. Dagajing leklep. Dagajing lepalachunga. Dagajing lepalachunga. Dagajing lepalabakawe junga. Namakatan hakapag Maria bakut. Kabay sa kisoti. Iyag nga bakilkut. Dagabi ko himen ko para. Baduan kemintajunga. How try belajungi. Ublay badan bor baro unisne yangi, badyandalam ap yaki pop jungi, unyalam yangi shaka jingim bam jugut. Amen. Troiken rat go play, isneyangi. Troiken rat go play, isneyangi. Grisoma, go grisora, go rong penim jongi penim yangi. Traiken rat go play, isneyangi. Traiken rat go play, isneyangi. Chrisoma, go Chrisora, go nong penim jongi penim yangi. Tongin yadwai, to periid ko traya ki shakri jungme, batos ngosne bante karhai halor jungi, yak jinai junga jinge jungme, nangba dakaba shutrem, haka jingermen kajingid, in aine barabor hakaba sharai, banba diyaki hukum jungme, dao trai jungi u Jesus Christ kun jungme, ubayim batsan sharangadut me, haka jingalong kawe, jungamen simbakui, ublay jinom la jinom. Amen. Kejumpulan ke kitab Jeremia. Kaktin kabalawan hau Jeremia na utrai ko ong. Ki yang hakakerdop jang kaying utrai, patu penmenahang ta, ya kane kaktin bato ong. Tus ngap kaktin utrai, mapi kinong juda, baro, kibarung na kine kikerdop, ban mane ya utrai, kumne uong utrai kipai. Ublay ke Israel, to penbeje kilenti jong pi, padya ki kam jong pi, pangan siya papinsyong hakane kajaka. Wacan ye hakine kiktin syukur, karne ketempel utrai, ketempel utrai. Namar, ladapi penbe sisay kilenti jong pi, badya ki kam jong pi, ladapi le sisay kabahok parama pi, ladapim lebenyo nong way nong ar, yaw kun swet lane,
ya ka riu kan thei la ne penjau ya ka snam balui lui ha ka ne ka chaka balada phim leit put ya ki wei pat ki blei pan penjot ya la de dengan sia apa pensiong ha ka ne ka chaka ha ka ri ka ba nga la ai ha ki pa ta men chong phi shi junom ha khmi phi shenya ha ki tin shikor klamantoi ai ha to phin tu phin penya phin klim phin smile am ler phin thang dho phau bal pat phin but ya ki wei pat ki blei ki ba pan em ki ba phim sem I thu pat nang ta pat phin wan bat phin yang ha khma chonga ha ka ni ka ying ya ka bala khot da ka kerteng chonga pat phin ong nga la lai pat phin yai peteng man le ya ki ne ki kam ba isait met paro ha to ka ne ka ying ya ka bala khot da ka kerteng chonga kala kala ka krem jo kinong lute ha ki khma chong phi ha khmi nga hi ngalong ngalayo iya ka ne u ong utrai ka tin chong utrai Nambar news pa nrekupra. Sam prapusau nambar news pa nrekupra. Minruai dipat laisau praspo kadui kadam. Kanu kai tenat kai jong me trai bai kran bo sim ying ru ya la de ka sem ban tau ya la kaskum bat ka lingkur ka don ka ying ban bu ya la ki ku Kaying jong aduan jong me ko sim ko play jong na soki ba shong kaying jong me junon ya ro ya me kanu kai tenat kaying jong me try play klein bo Kajing kerpa jong a troi shash ko dos yau sen hey kam ko shis ngi ha ying jo me ban shi ha ja sha we nga kam skau ba ba nam jing kam sha kri ha ying utrai ba na ga ying jo ki bom dan ya shong sok lengai kanu kai tenat kai jong me trai uble klein bo kasgi ba shai kasti ya da ulang utrai kendra dunai burung kusnam bajing aye ya la gajing les bunam kang agi bahok jong me atrai ki pasuk long ubru bashan ya hame kanu kai tenat kai jong me trai uble klein bo Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Dagajing singret top diang subai ketin kabala su theta pi kabadon bor bat pen im ya pi. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Utrai don rain card bad pi. Hero. Kajing pulen aga gospel bakoj kad kum o Matthews. Kaburam ame ko try. Hagataga por u Jisu ulai tu sakway pad kafarsi ha kipad ba. Ulang.
ya kahima beneng la ban pan Yesriem bad ubreu uba labet yaw sembai uba bha ha kalengkha Henry namar ba kibreu kidang yotia unong shun ulawan bad ulabet da ukambat hapdeng ukeu bad ulapet no enda kijintong kilaki bad kilasdang ban metso ukanbat ru ulapau Kishakri utau trai lengkha kilawan shu bat kilaong. Koba hato pim syam labet daw sembai ubabha hakalengkha jongpi. Te kumnopat kami kikembat. Ula jubab yaki unong shun ulale yakane. Kishakri kilaong hu pikwa bangin lej bantiu no ya ukembat. Henry ula jubab yo haba pitiu yaw kanbat pi kumjenrat yaw keude I kinmat yasalang hadu kaporot Henry hakaporot ngan saong ya kinongot toput nengkong yaw kanbat batote yu hakisong baentang nangta salum yaw keu bantep yu ha katiar jonga Ka gospel try. Kajian roy me Chris. Ko hanmen ko para ha u try Jesus Christ. Ha ka jung em ka junga ka jung pi ngidon bro atali kine kiba u Jisu kren ha ka gospel ka bangi os ngomentan. Ngidon ka jing pha hangi bat kumjuro don ka jing sneu ha ka jing em ka jungi teng teng em ka jungi ha ka jing shai ka ba kresulai teng teng em ka jing em jungi ha ka pop lane ha ka jing dum han reng ha ban kan mau ko han men ko para how try Jesus Christ nadu bas dang ka jing em ka junga ka jung pi ha ka na ka prathei utrai ula ai yangi kata ka jingpha utrai ula thau yangi ha kata ka jingpha kumba ula thau yangi ha ka dor ka jungu ula ai yangi ka mensim ka jungu bat kumchuru rengkat bat kamet rengkat bat ka dor bat ka mensim ka jungu u ai ka jingpha ka bamau udon den mata ka dau manga mapi da kata ka jinglong tenrai jungi kum ki khon ki jong blei ngi la dan lepa kata ka jingpha ha ka jingem Den mata ka daw man kas ngi ha ka jing em ka junga ka jung pi ngi dei ban em ka jing em ka babha lada manga ma pi ngi em ka jing em ka basniu lada manga ma pi ngi em ka jing em ha ka pop ne ka jing langkar ha ka jing em jong kana ka parthei ka jungi ka bamanta ko hanmen ko para kan mau ngim dei ban ong ba kane ka wan no blei lane kane ka bau blei ul ayenga hoi teng teng yo I ban ngi yomat ha ka imlang ka salang ka jingi ka mata bon ki breu ki jingi khamta me ki to ki breu ki ba im ha ka jing sneu ha ki bangop ha ka jing sneu jong kana ka parthai ka jingi ha bangi ka li ye ki ha ba ngi yakran ye ki ha ba ngi pleu jing mod rangkat bat ki ong ya ki ne ki ktin u blei bla thau ye nga ha kana kor kam u blei la mang yanga bangan long kum ni kalong ke babakla lada manga ma pi ngi keno yaw blei u blei balamang u blei balai yanga ya kane ka jinglong ka junga kan mau ko mo ong meni ka jinglong ka bau blei la yanga ye pi ka bau lamang na ka banta ka junga ka jung pi dei ka jinglong ka babha dei ka jing em ka babha kumjuro haba pi pang haba pi stom haba pi duk haba pi kurdu ngi ong ba ka jing duk ka jing kurdu ka bau blei la ai ka jing duk ka jing kurdu ka jing pang ka jing shitom ka jing ka jing sosat ka pamanga ngai kendu ka de ka jing ai ka jung blei Henry ko hanmen ko para hagane ka sngi uji su pan kan mawingi lang ba gospel ka mata ka sngi om de u blei ba ai pi kine om de u blei bala thau u bala mang ya pi ban long kum ni Henry mangi hiken ni ai lad ya u men sim bom man ni ai lad ka jing sneu jo kana ka prathai ban tap telop
Habangi ai lad ya ladi ba ka jing sneu jong kana ka perthei ba ka jing dom jong kana ka perthei ka jing auria jong kana ka perthei ne ka pop ka sang ka bangi ong kan tap telup yang apa de phi klempep ka jing dom ka tap klempep ka jing pang ka jing stam klempep ka jing ka jing kerdo kawan ha ka jing em ka jungi kohan men ko parangi depan kan mau ya ladi man ka klemat man ka por Ublay kwa yang bangan yaj hakalenti jong ka jing sneu. Ublay kwa ya pi ba pinya jengai na kata ka jing shai na kata ka jing bah ka ba ula thau yang ba de pi. Kumbang yo sneu na ka gospel ka ba manta ka sngi. Utrai ula bet ki sembai ki ba pha. Hanrei don umen sim ba sneu ubawan ai lan ba bet ya kita ki kembat. Ha ka jing em ka jing klampep ngi yo ma de ka ni. Den mata kadau ngi dei ban kan mau ngi dei ban tip shai yala de ba yanga ba de pila thau dau blei ublei ubabha ublei ubadap da gejing ublei ubadap da gejing isnei sakawai pat ka ba ujisu kwa yanga ba de pi ba ngin snutu lang ba ka gospel ba mata ka sngi ka dei kani ha kanai ka perthai ka bang em don ka jing shai ka jong ublei Don kajing bah kajung blay. Hakane ka perthai ka bangi makaju ka por. Don kajing sneu ki bahar rukom. Hanrai utrai umong bad yang pada pi baya pi ngan penlait na barok kajing sneu. Baya pi ngan nomsha ba kajing sneu kan wan tap telup. Baya pi ngalajit ba pin em tang hakane ka jaka ka babha ka jaka ka ba shai ka jaka ka bahok. Hanrai em Ublay ulat hau yang ni ubalabu yang ni hakane ka perthai ka badalang ka jing bah bad ka jing sneu ha ka jing shisha ka jing sneu jong kana ka perthai ka jing dom jong kana ka perthai ka ba ngi don rengkan ka dei shisho banang panklan ya kata ka jing long babha ka ba ublay ula ai yang ni dei mata ka dau utrai haba kito ki nong rap ki jungu ki sanran ki jungu ki lecha u ba ngin lech phunno yaw to khumbat han reu trai ngong em apshwa kampa dei kapor ngin sale ya kane kapor ot utrai un pej yang abadi phi hakane gorkom usha bagine ke jing sneu ki don saudong jonga ba jong phi ki don hakai mlang ka salang ka junga ga jong phi han rei ka shong hanga ha phi ken ko han men ko para banjit Ladang ijit ika bapa kelempep ngila banong em ika besneu. Ladangi pediang yo blei haka jung em ke jungi ladangi pediang ke jung hikai ke jungu ya kita ke jinglong babha ke bolai hangi kelempep ngila ban light na gitu ke jing sneu. Bar haka sngi ke bakhadu utrai un yalam yangi haka jung em bom jukut. Bar kelempep un od un pot ya kita ke kembat ke besneu bat un bread sha ke jing penrem bom jukut. Ngingim kwa bangin long kita ki ba sha penrem ha ka sngi ba khadu jong ka jing em ka junga ka jung pi han re ngi kwa ba trai un lumlang yang ngi si jaka pat un yalam yang ngi ha ka hima ka jung ha kita ki jing e ki jing kerku ka ba ublei ula thau na la ai yang ngi debat kan mau ko han men ko para wala da ublei ulong ubadab da ka jing e ublei badab da ka jing isnei han re ha ba ubishar yang ayapi ubishar kat kum ka hok ka ba manga maphingi le ladangi im hok ubleu sa ayingi kata ka hok kita ka jing ka jing snai ka jungu hanrei lada manga maphingi kan tayu hakane ka perthai ublei un sa bisharingi kat kum kata ka ba manga maphi ngilale persha ya kamon ka jungu to ken hakane klimat ko hanmen ko para ngin duai jar sipor ngin IT lade ha kikti ka jungu ha ka jing sumar ka jing sukhar ka jungu ha ka jat ka ding phna ka jungu ai bo kres un yarap yangi ai bo kres un krushan yangi ai bo kres un ai bo rengi bang nang la su pan em ka jing em ka babha kat kum kata ka jing long ka ba ula ai yangi nadu bang isdang ya kena ka jing em bro ka jing ni en yoro ya Jesus Christ
ngangid hauble padan borbaro notame mereka kilo Bara Jesus kun mawai ju trajumi ya balapun sim bakoi ya balakana Maria soti ya basale nya Pontius Pilatus asana laya balateu laya sriya asri balai lamipan ya lagi shone shon lay padan borbaro nam taon makisha beimbeya Nangin ham sim bakoi, akabalak bakoi, akajisok bakoi, akajimat bakoi, akajimat bakoi, akajimat bakoi. Amen. Lai spak propo. Tuan para Tuan simbenta agajiknya putra Yesus Yashur jajan saudang kedua putra Yesus jing menjongi kadai bandung hijau utrai utris Yesus menjongi kalong baca hai utrai Yesus todo ai ko para bakajinya jonga bajongpi kanlong kebab yang hun hauble upa badan borbaro Tuai priang sekian di jompi, nak bentar jenero orang ketemu, ketemu ini bagi kebalang aku cemu barok kawai. Koble me wa ha tangkawe kajingnia bajnai tam mela penpura ya kijingnia barim baro bala buda ka ain to priang ya kajingnia na ki shakri baye je jangme patokirku kumju kumba mela le ya ki thruwa jingdurwa jungwabel bakumda yakaba mangi shimit ngila thruwa ha kabrom sim jangme kanmendoi nakabinda janga jingpenim ya baro Thou Christ utrai jangi Amen utrai undon ringad batpi Ringkat bakiru, tokin liu yalaki donut ikintil pisau try, tongin ya aingu ya utrai blay jangi Kashong habat kadei dashisha kolong ka bashanghok baka badai kaideti jangi baka jingpenim yangi haman lakapor baka jaga ban aingu yame kopa bakoi tam lengba ukun bayed e jangme u Jesus Christ kaktin jungme daba me la to ya ke baro ya ba me la pashangi kum unong penim bat unong sispa ubala long daw men simba kuid badia balaka nakata soti kadbagdang pandabya kamon jungme bad binyo hame ya upaid bakuid ula pia lagakti habaula shashitom nang baun batangno ya ki saite sait kum janga jingyap badbaun panbaw yakabor janga jingmipad Tedamar kata ringat baki angel bakiringuid baro ngi panbana yakaburom jangme kadbada kawai kasur ngi ong Umbakut putra yublek ipan neng pertei sawada kamuram jongme Osana Shamelong bakuid ko try kateme janga jinguid baro namar kata ngi katpa diame to pen kuid pen ganda yakine ki jingdal wa jungi
dagaba payau men sim jongme kumga umjer halor jongi bugin kala long yangi kamet bukas nam jong try jongi u Jesus Christ ha kapor baladi no yau udala kamons no ba ula priang yaka jing shashitom ula shim yau pu badaka ba ai nguyame ula kriya yau bad ula ai halakisin ran u ong toshim tabam na kane fi baro namar kane kolong met jonga yakaba NIT na kabinda jongpi ha kajuka rukom yandala yabam ula shim yaka kuri badaka ai ngubiang yame ula ai yaka halakisin ran u ong Toshim batudi na kane fi baro namar kane kalonga kuri jongas nam jonga jongjidang badhumai badbam jukut yakaba en banmi na kabinda jongpi bad na kabinda ki babun na kabinda ka jingmap yakipop tole ya kane ben kenma viana ka jingmaya jonga jingei Tasin bangi bang yune ukbu bangi di nagane kaburi ngipen nagaji yap jong ni putrai tazadu menwan kata ngi kaba pen menda ya ka jingyap ga jing pa jung ngi terwa hame ko tra ya upu junga jingim dia ka kuri junga jing penim ngi da ai ngu waidam namar me la nyu yangi ki budban ya hikmat jung me budban shakri ya me da ka bas yurit ngi kirpa dia me ba ngi ke ba yo binda ka kamat bakas nam Chris ngi lokhi bala ka dunia telikawe dau man sim ba khoi Token mau ko try ka balang jung me ka bala priang satla ka prathai ba to panjanaya ka ha ka jung e rangkat ba Francis ukpa ba ko jung e ul bad marwen yu bishop jung e ka kan hon gi bishop bad ba ro ki ling do token mau lem ru ya ki hanman ki para shin rang bad kan thei ki balaya thia da ka bakarman ya ka jung mi pat bad ya ba ro ki bala khlad no ha ka jung e snei jung me to padiang ye ki sha ka jung shai ka khma jung me to isne yengi barong ikarpa dia me barengkat bat kamaria thesati bakhoj kakmi jongublei ujisa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bat baro kirkhoj ki bla pensno bhaya me pateng la pateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ke jing im bom chukut bat pengini ro bat pandan borom ye me daw kon jung me uji sukres Dau lembadu berdau Kalau kami uplay upa badan bor Ak jingalon kavejung men simbaku Barok kaburam baka jingero Junom la junom Kumbala hukum yangi daunung penim put kumbala hikayangi raktim ble nginu ban ong kopa sungi upamane kalong bakul tekeng jume kanwan hima jume kalong komon jume hak tinggal upamane tuai ngi menjaga simbang sungi kepala sungi patuma demi kerikam sungi kumbala rumah kibesi Doa dalam mengisah kecil soy Red pelagi nak rasmiu To pelari yangi ngi kirpad ko try na ki dings ni baro ha ka dings bun jong me to wai dings su dings sign ha ki sni jongi nang ba da ka jingera ka dings ne jong me in lai barabo na ka po magin yo jingeda na ka jingjin jar baro kat ba gi dang apmi lindi ya ka jingar ben ba koi baka jingwan pa jognang binim jongi u Jesus Christ Nama kacumbe dalam terima, kacumbe kabor kaburam, cinam la cinam. Ko try Jesus Christ
May belong haki apostol jong me ka jung su nga ye happy ka jung su jong nga hai afi wat peria ki pop jongi henry ya ka jinge jung belong jong meudha ka jing bun jong me to ai ha ka ya ka jing su ka jingya tli ka ve kat kum kamon jong me ma me ubaim bat ubasin shar jinom la jinom Amen. ka jing su try kan don barabor ringad bat pi Ringkat bat biru. tongin ya truwa ya ka da ka jing su iwe ha iwe pat Kun lang brot sebagai bagi pom kapertei dosyo seneyangi kun lang brot me bagi nagi pom kapertei dosyo seneyangi kun lang brot me bakit nakipop kapatay do ay jing sugyangi hak mi ukun lang broad jung blay hak mi bagit no yaki pop jung berte sukido yaki balakod shaka jinga wai jung ukun lang broad O kenal belum pasok rot mo kayong juna Embrace om tan tim kemesim nga kasakiyahi Kametas nam Chris. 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 Nga
bandup ulung baik yang ngatang donut jong yang ngabanai jeng Siao siao hang tambah ngan pasiao Ijing kuslai anggun Ngatrang kas nam jong Sajing tingit babun Ban plermen simbapli jongan Gum ksiar nela blapra Ngatrang jing mong jong mi Bandana jing mensau Bagdub yang ngahapo senrang Ban lai jing ting jing ma Tongin yaduai Tos ngusne bandom lem bakipai jongme ngi krpad kotrai patu yalam yakito kiba mela pindab daki jingmaya bakinjab neng bakinjam naka jingim barim shaka batamai dal kris utrai jangi Amen utrai undon ringat batfi Ringkat bathiru ublei badan bod baro unkirku yapi uppa badukun badumen sim bakut Amen Dalai suk yaro yau try daka jingim jongpi Yisramu yau play Arspa repunyo. O Marie Jason ti palom Alaji drum Bandub yo palu kuncha perte Umle Marie madap jing Kaburam habpa berkunum sim bukui Kumbak dalam pagkikong junatap barabot junam junam amen Enyero Yesus Kristus junam amen